Hagan kapor nang kong ngapan pau yang jengsengu ke bakrau shau play uplay badon rangkat lem hagan jeng yai anti jongi hagan ka sla partai hagan ka khande kabadap tang ki jing ki jing yale bat ki jing janjar ki jing khuflai ki jing sitom ki jing pang kum ta ter ni yo ma hagan jeng yai anti ki jongi hanra uplay shom eno udon rangkat pat ni uyalam yang ha ka bang layo ya ka ni kasni ka bakarpang nak benta ka jing sha ya Jesus Christ nak benta jong kum khon ban ngai khublai ya pi baro hadu i Sharman kum samla unang panjat bat unang yalam ya kan jing sing samla hagani kan balong ru kum Sharman jong jing sing samla kan kapal kita khot jong ka committee jong ka jing sing samla kinong kit kam ki ba pher hadu ki kan thei bat ki chandra ki samla kat ki ba don hagani kapor ki samla yolasi ki badon na ki we pat ki balang ki bai kit ya ba lang ya kan ki kor kun rach ki long pa kat tu kat ni yolasi ki long ki ngai khublai ya pi paro haka kerteng ka badan por ka pa krabotam ka jong try kan rat jongi kum nong suspa bat nong penim jong Gaseo kemen sibun hagani kapor habangalayo kum kani ka program ban kren hapting jong pi kum ki samla ban hikai ya pi ya ka tin ka jong play ngai khublai karpang ya ki dekhot committee ki bedai pej ya ki program ki ba pher jong ka jingesing samla ki ba labu bet unti ya ki program ki ba pher jong ka jingesing samla ki ba kan mau ya ka kateng jong hak bangalayo kumni ban ye hapting jongpi ban kren ban yathu ban khana ya ka tin play hapting jongpi kum ki samla baro sisni ngleyo sniaw ya ga ni ka khubor saphang ga ni ka phang jong ga ni ka sni ka ba pha ka sni good friday ka sni ka ba khra ka ba try kan rap jong la shan naga benta jongi kinong ulawan ban penim ya kijing jot jing pra ya ki pop kitnit kabau ula sai lang bagas nam jong halor kati pana ngilios nyaw ya ka khubor nadu men step ka por si pheu beji bat hadu ka por si sting janwit saphang kani kasni ke baro ngilios nyaw ngi sio thu bau trai jisu lawan ya ka ban pendep ya ki baro ki jinge thu lupa hachwau pres pat ki bau jisu la kren ula ya thu lupa ya kita ki nong bot ya ki senran ki jong saphang jong ka digas menta ula pendep ya ki baro ula pendep ka jing thmu nak benta ban pen im yang hagani ka por ngam kwa su ban pen kan mau yi phi saphang ka ni ka sni ngan phai sagawai pat ka benta ngan hikai pat ngan kren saphang jong phi ki samla namar ba ka dei ka jing seng jong ki samla chwa bin poi sa ka tin ka jong play togin phai sau play ba ka chu ai ngu yame atwai kitwai katno ngi dap de jingmen ka bakhra ha ka melala pan wan biang yangi ha ka dikam yarap yangi atwai kat pani don nambo ka ni ka jing ka bakantang ka chok kham tam ko twai yanga kum shakri bari nongpo ubam don ko twai ra yanga ko pa
but I sim bakut jong me kupa un wan un I bor bangala ban kren ya ka tin ga jong me ka long ka bakut ni ki priu hak si sha ngimla ban bat ya ka na mar ka long ka bakut handrai ka nam ka jong kala sach handrai ka nam jong me kala map yang nak pop ki jong nak ni ka dau ila ban bat ila ban kren namar ki isne ki ji it ke jong kopa don rakat lembat ni ya ka por ringkat ki samla sirang bat kan thai ai kopa ya ka donur ya ka men frame ke jong ki kin phai shan kin kan mau ya me nang kopa baki la ban ya ha ka jing im ka ba khut ka ba chan kom ki khon samla don rakat lem ru potrai bat ni ya ka ni jing se ma bru ki lak ti bakla ki me sham ka jing im ka chang ka man ka ha ka kateng chis na pan ki par amen kapang hagani kapor ka bangakwa ban kren hap ding jong phi ki samla sapang to kan mau yaw lei ha ki sti ki jing long samla jong phi to kan mau yaw lei ha ki sti ki por ki jing long samla jong phi ka ba phila ban shem na ka kitab ecclesiastes khat ar lanong record ka ban ko kani ka kitab kapan kan mau yang i ha kani ka lanong ha kani ka record yaw play kapan kan mau yang i yaw play bangim dei ban klet yaw play walong nong pu nong thao nong pelong ya ki e baro ki jing thao chong kani ka parthe bat ula thao yang i ki briu ha ka dur ke ula pelong briu man briu yang i chaka perthai ila wan chaka perthai ha jing dap ka ba biang ka ba pura u blai ula dap snang ula thau ba namar kata ngimdei ban klet i hab ban kan mau ya ki an bat ki hukum ke jong blai i hab ban kan mau ya ka tin ke jong blai i hab ban kan mau ya ki ki bala ai hangi na ka tin ke jong ngimdei ban klet ya ka i hapan kan mau ya ka ding now chris namar kan ka ding na ka don ka bor ka ba shukhi ka don ka bor ka ba halor ka ba la ban plat ya phi ya jing jai jam ti jom phi kum ki samla ha ka ni ka perthai ha ki ti por ha ki sti ki ba tap tang ki jing ya le bat ka perthai ka ba tap tang ka jing sti ha ba phi pet cha ka ding na ha ba phi kan mau ya ka ding na piyo ya ka bor ka basisha pila ban yalle ke di jing la da pipet ha ka kitab proverb lai la nong da khot ka ban riu hang to ka tin ka ong kum ni to kan mau yo truai ha ka ka ba phile kan mau yo truai ha ka ba pitroi pikta kan mau yo truai ha ka ba phile ka ba phipule kaba piyaj piyeng kan mau yau try lada pi kan mau yau try un i ya pi ya kalanti ka bade kalanti ka ba shisha kalanti ka ba bha kalanti ka ba lam ya pi shagalawai ka ba dap tang ka jingsu bat kalanti ka ba pin poiru shaga jingim ka ba bom lada pi kan mau ya try lada pi kan mau ya ga dinkna try ka ai bor am sim ya pi ha ga jing yai lanti ha ga ni ka puthe kham tam ya pi ki samla kham tam ya pi ki samla namar ba pilong ki bedang klan kamet dang klan ka bor dang klan ka mensim ka jingmut jing perkhat pidang long ki ba klan hagano ka jingele haga jing im ga chompi pidang long ki ba klan haga ban troi ban ta ban yaj ban yeng ban kit ban ba ya ka kam kon rat namaru play ukwa ya phi kum ki samla ban troi ya ka kam ka chom
uplay ukwa ya pi namar pilong kalawai jong ka ying ka sem kalawai jong ka balang imlang salang ka chnong ka thau ka ri bat ka jaj pan riu bat ka perthei namar ka perthei ka khmi chapi ki samla namar pilong ki brang khlan ka bor ban yale ki samla ki long kinong yada ya kano ka chnong ya kano ka ri ya kano ka jalla wat ka perthai ka don kam ya pi ki samla namar pidang don kata ka jingmut ka bakhlan ka bor ka jingmut jing perkhat ban kan mau ya ka tin uplay bat ban yai sa happy ka yai sa happy namar kata ki samla uplay udon kam ya pi hadu kata pilong kum ki sakhi ha ka perthai pilong kum ka sikhi ha ka perthai mapi pilong ki sakhi jonga ong play uplay udon kam bha ya pi ki samla namar kata bapide ban hap ban kan mau bapide ban kan mau ya ka ka jing sneng jing kraw ka jing hi kai go phiyo na ka tin go jong play na ki briu ki jong play bapi hap ban kan mau ya ki jing sneng jing kraw jong kikmi kikpa pi hap ban kan mau ya ka tin go jong play pi hap ban kan mau ya ka ding now bapim de balandet ya kini lada pidon hakino kino ki benda lada pikan mau lada pi pujuk pule lada pi pule ki history jong ki samla kum usamla Daniel Shadrach Mesak Abednego u Daniel dang hakarta ka bakhan Rusnam u Joseph dang hakarta ka bakhat news pijuk pule ne em ya ka history jong kini kisamla lada pipule gini pinsel thu dang hakarta ka bakhan Rusnam u Daniel usania how play u ngek how play hap deng kijing ele hap deng kijing penbor yu ya kijing bam ki babang kijing bam sim ki wan sim andrai u kentaj namar ka persa ya ka anblay ka persa ya ka hukum ungejkan how play usania how play wat hapdeng kini gijinge Shadrach Mesak Abednego hadu ba usim Nebukadnezar walapan mi ya ka hukum bantang ya kini ki laingut namar ki persa ya ka an jongsi andai kini ki laingut ki bat scam triang ya ka jinget kimting ya kini ki duai so play ki pan ka bor na play ka bajia kum no play ai ka bor hakin ki samla iyo i hang to haba pipule na ka tin ka jong play kading ka bal perham hadu neusha ya ka bakalong kini ki laingut la bread ya ki hakata kading handrai ka bapla watang wei usnukli batang ya ki telai jan ka bakiku kam barus emlio i ka bapla bahangni ki don sang kani ka long ka sakhi na ka banta ki wei ki jak u Daniel hakram ki sing marsen tip yak anjong sim darios ula duai soblay ula pendam haga jing duai namar ba usau thu bun yo mat yak jing bun yo mat yak jing pensitom bun yo mat yak ki ban pensitom yo amar kata u duai mit sngi bat step lada pipule na ka kitab Daniel hinreu lanong dekot ka ba sipeu hadu ka ba khatsam pin yo i hangne bau Daniel u dem yap u duai met bat sni bat step namar utip baga jing pensitom kan wan yo
wat hadu bau hab hadu bau ulaj hab ban sya ikni ke barok jinge hanrai hapting kini usania yau blai udam hakik jat ublai useu thu ya ka bor ka jong blai namar kata setting habala bread yu haki krem kising kidengem kikla kimrat ki bakansai ki badon pok gani ka thliu na ka banta ban bam yau nu priu ba bread pok gani ka thliu andai yau daniel ki along pan ban kum sipara kum ki lok hagani ka jaka kani ka long ka ba ipla hag ba ki we ki yo i gani ka bor jong blai ki yo i yo blai daniel u blai sedrak u blai misak abandako kini shisha ki samla ki long ki sakhi naga banta ukris ki sakhi naga banta ublai ba shisha ba im namar jongki baki wei ki tip yau ta ublai ba shisha baki ong pleng badang don ublai ba shisha ublai ba don bor ublai ba halor ban yekini ki blai ki ni dem minu ublai jongki ni samla long ublai ba shisha kani ga long ka sakhi na ka banta ki wei pat ki jaj priu ha ka perthei baki tip yau play namar kata ka ne ka pen kan mau ya phi ka pen kan mau ya phi kum ki samla samrang bat kan thei namar phi long kita ki sakhi na ka banta ki wei baro ki priu ki phai sakhi ki samla haba phiar wai nadu ka donut ka mensim haba phia shat phia tem haba phia lekmen phia lap ya ka tin jong play haki jinge seng haki balang lane haki district haki prestri lane haki sinot lane haki no ki jinge seng ki baper ki priu ki phai sapi ki pech sapi namar ki seu tenat bat ki ibang ki tenat namar phi long sisa kita ki bastat phi long sisa kita ki bapharmai namar kata ki wei ki kwa ban put ki kwa ban le kum phi le ki kwa ban yalap kani galong ka sakhi lada phi troi sisa ya ka kam kondat nadu ka download ka muslim jong lada phi bat scam ya ki an ki hukum jong troi lada phi kan mau sisa phi yo sisa ka bor ki wei kin but kin purthu but ya phi ki samla hang ni nga kwa ban hikai ya phi kat tu kat ni ki jing hikai kum ba pratul ba phi dei ban sa score bha ya ki jing hikai kini ki don jingmut ha ki jing im jong phi kum ki samla ha ki jing yai lung ti ki jong phi ban poi sa ka lawe sa ki jing long rang ba kini ki pratul li snga ba ngan kren ngan ya thu ya phi ka banang kong phi ha pan kya na ki pralok ki basniu ki babomman pen khut pen janai bhaya lade bat wat ta wat mat wat le ya ka bom khu ka ba ar phidei ban ri ala ka jing im ka akor ka burom bat ka jing long sotti jong phi klem ka jing tho bria khmat uplai hadu kata ka sni karta ka badap yang ka badap pura hakasmi ka jing long ba phin pendep ya ka jing tho sang purim ka ba khut bat ka bajanai jampi kabalai phidei ban ap ya ka por ba phimdei ban kerki phidei ban ap ya ka por hadu baka rtag jong phi kalabiang phila pendep ek jing pulei jong phi hagi bentag jing pulei jong phi phila pendep ek hagi jing troi jing ta ag jong phi phidei ban ap ya ka por ka babiang ba phimdei ban tur kulmar phimdei ban tiang kulmar phimdei ban ngej kulmar hachwa ba phimdei ban tur kulmar namar kani kan wanra ya ka jing sau bat ka jing cha
kani kan wanra ya ka jing masau pat ka jing jot ladapi su tur kulman su pdiang kulman su nget kulman kat pa wan terwa ia pi namar kata kani ka balai ka penken mau ia pi ba pide ban ap ya ka por ka ba pia ka ba sau phim de ban ya lai na ka jing tip ki kmi ki pa haswa ban don ka jing i iwe phim de ban ya lai na ki kmi ki pa kan mau ba namar ki kmi ki pa kinong sumar ya pi kinong pek ya pi bat kinong pensan penhe ya pi ba phim de ban ya lai na ki kmi ki pa shwa ba phin ya ik shwa ba phin ya kular shwa ba phin ya persniau ya ki ya senrang ne ya ka kente pihap ban khana pihap ban pentip nangkong sakit mi ki pa song pi namar ki tip khambha maki ya pi kabasan haba pi ik iwe kyar na ka ba ya janthan tang arngut yo hapno sakjing pulso haba ki mi ki pa kila siang manjur bat kila pediang ya pi baro arngut pa pi hapan kyar pa phim de ban ya kentu tang arngut hagano gano ga jaka hagano gano ga kamra hagano gano ga ying shwa ba phin ya kentu pi hapan yalam bat ki para jong pi ne ki lok ki jor ki jong pi ne ki ba phis nyau ik nang ba phila ban yo like na ga ni ji pulso lada pi kentu tang arngut kan yalam ya pi sakji pulso kan yalam ya pi sa ka jing jot namar kata ba phi de ban yalam yau nu ne ka no ne ki lokki jor jong pi ha kanu ka no ka phi ya kan du nang kan long ka jing pha nang kan long ka jing khut ya pi ka ba hanriu phi de ban don ka jing shifting nang kong yau blai namaru blai yo i ha kanu ka jaka ba phi do la pidon haki krem la da pidon haki lum la da pidon po ying la da pidon hagano gano ga jakaya ka ka ba phile ublai uyo namar kata ba phide ban shifting yo blai khnang ban poi sa kata ka buram ba phin poi sa kata ka akor ka buram hagaji im jong phi ba phim dei ban karki hagano gano ga benta khamtam haga songkha songman Deban wat chua ya ka jing duai deban wat chua ya ublai deban wat chua na ki breu ki basampang ki bastat ki ban ya selok bat phi saphang ka ni ka kam khanang ba ka jing yai lan ti ka jong phi kan long ka ba don burom bat ka ba don akol ka ban nyeu ka jing songkha ka ba long hapdeng ki prabni ka jing ya songkha ka ba long hapdeng ki prabni om bat ki bomnge kanika kawan jia khamtam hagani ka jalla ka jongi haga songkha songman habangi pek haman lagi jaka ki balong sor wat hagani ka snong jo nyo iba sipun ki jaj penriu ki don ki atroi ki akta ki business ki khayi ki le ki kam ki ba pher ki wan na ki snong ki ba pher hala ka jong ka jinget ka jong ki don kita ki hindu ki don kita ki muslim ki don kita ki sikh ki jain ki ba pher ki don wat hakani ka snong jo namar kata phi ki samla ba phi de ban prakhat bahag jing in ga jong phi ha ba phi ya song kum hakani ka jaka balong hun ki jatnya kawai ka long ying ka bangai kentu kane ka long ying manswa ka sat wan bahasa ka ying play bat sakri play hakapor bakadang samla hanrai hatin bakala ya hablok bat uwe muslim kumta onda kala yo ki khun lain kala yo mat ya jing ka bakra bat kala ong ngasel jenjar halaka mensim jong ngong balai kong ngate ngakwa ban yalam ye ki khon ha ka jing kai uji sukres
tang bau pa jong ki pat hikaya ki yo Muhammad ubalong ublay jong ki muslim kata galong ga bae bakini ki khon ki ngek ye ki ko ngu ye ya ka kni na yo pa suki ha ke jing jahaj menti kane galong ki kala perkhat yakini ki kamla ban wanra ak jing long kawe suki kala tolot no kala du no ka bor kala du no kata ka jing syothu jing im namar une ukpa jong ka yin badai bapsa ba wanra ka jing bam jiti kumta suki hatu mentah ngalai kendu bakala kalano sagawai pat kan kata kala kajia namar kata swaba pin long swaba pin hap swaba pin long kumta ba phide ban perkhat haka por ka ba byang ha jing im ka changti khnang ba ka long ying long sen jong phi kan long haka wai ka jingmut ka jing perkhat haka wai ka jing hikai la ki kan thai ne la ki shinra komju ba phide ban perkhat ba ya la ka jing im ka changti lada pidon kita ki samla senrang ni ki samla kan thai ki bom nget yau jisu ki ba nget ha ki we ki play ki ba phi ya ik ka ba phi de ban pan ithu nang kong ye u yau jisu christ chwa ba phin kulari ka ba phi de ban pan ithu ye u yau jisu christ lada udon sisa lada ka don sisa kata ka jingit ya phi na du ka donut ka mensim nangai scam ba phila ban wan lam ye u sau Jesus Christ phila ban pan ithu ye u sau Jesus Christ haba ula tip ye Jesus Christ haba ula diang ye Jesus Christ haba ula tip ya ki jing hikai na ka tin jong play ngange ba phila kham suk ba phila long kawai ba phila ban hikai ban ya lam ya ki khu sa ka yim play sa ka jing hikai ka ba pha bat ban hikai ya ka tin jong play kata kalong lada phila kan wanra ka jing pha ha ka jing im ka chok ka ba phra phidei ban pule minot bha pule tista bha ka tin kane ka tin ublei ka la ban ai phi ka jing tip ka ba paka namar khamtam ha kini kisni ke bingi im ki don sipun kita kinong ya thul pa lam ler ki wan ya thul pa phi ki wan kran ya phi ki wan kran ya ke ya phi kum ta la da phim tip ya kane ka tin ka jong blai kala ban ya lamba kla ji im samla cha phi kala ban pen thut ya phi ha ji sakri ya blai nama kata phi de ban minot bha ban pule bha ya kane ka tin ublai ka balong ka ba ai jin tip pura ya phi lada ubri ukuran kumno ya phi lada usukori phi kanno kan handrai pitip ya kita ki bar pitip namar kadon ka tin ublai hapo jongki rengkat ka jing duai so ublai rengkat ka jing duai lada piduna ka jing pule puthi jong phi pan no play duai ho play lada pidon ka taga bor ka jing sok plot ka jing yin jong phi ban ya le ya kini jing ak jing ya ti samla jong phi duai so play uploy ban ai uploy ban ya rap uploy ban ya da ya phi ya kini jing ko phi ya mat u ai ha phi ka taga jing mot ka jing perkhat ka bas kan ha ki jabeng jong phi phila ban ya satra khnang ba phila ban ya le prasha haba wan kinu jing tenju haba wan kinu jing ya le kham tam la da wan kita ki jing persoy ki jing im ki jong phi phila ban ya le phila ban khlai mar hangta ya ki jing namar ka tin jong blai kala don lupa namar phi bar ublai phila long ki be ya jan namar katanya kentu ya phi ba phi dei ban bat yakini ki pratli ki bangala bu hapdeng jongpi lada piduna lada pim kemau yo blai lada pim ju dua yo blai kalong ka ba ba jing im ko jongpi samla
pila ban hap hakan ogono gapor pila ban sa pan soy hakan ogono gapor pila ban bet ye jing bam kumbala pan bet yo daniel pila ban bet ye baro pin hap no ngan ya thu ye pi ya ka wei ka samla kani ka samla ka wan rangkat bat ka kmi jongka ka wan pan ying wai ha ka ying jonga tengala ai ki ka ying wai ka kmi jongka ka ong pej bha mo ba ya kani ka khun jonga nama bakasa marwe de nga ong to tangba nga ong ye ki baka haban wan haban sa sitom ban wan man la kami hakapor bangi yok por ni pelong ya ke jing hikaya kitinu play ni pelong ya ke jing duai haka ying kasan bakade ban wan kakmi jongka ka seo kmen kani ka samla kala kular ngan wan ban ya duai lang bat pi kumta kala yaj kata ka por kumba lai banai hadin lai banai kani ka samla kala sedang ban telot kani ka samla kumba khat fra ne khat pras nem tam hadin lai banai kala sedang ban telot ngala pha khut ya ka man ka por ondala pha khut ka wan lada ngim khut kam wan su men chwa tang su to tang su poi ka ta ka por kalawan kumta ngai si ai khut ye khot hadin katu kan e por kala ong ya ka kmi jongka bangam la su ban yelek ban pelong jing sen duai bat kitrai namar nga hap an pule bhai ka kot namar ka exam kala jan ka subject ka long ka nga hap an pule chipun ki por ka yathu ya ka kmi jongka ru da ka jingkmen kala nget ya kata ka ong to kumta dengan ong manga hi ya ka kmi jongka kala ong ba ka khun jonga menta kam la suban hangta ngal ong to kam leli hadin kumba ar lai bnai nangta kilok kelas dang ban wan sega ying jongka sipang kente sipang chendra ngaloyo i ya kata pat hadin ngaloyo snyau pat baka phun hadu chipeu khat wei baji kapun hadu lai sau kanta kapun samla nga perkhat halamar wei balai kumni balai ka jia kumni kani ka samla kat kato ka tin ka jong balai ngala hikai balai kumni hangta katu kan ni por ngala pej bnia ba ngal ju ong ru ya ka kmi jongka kani ka khun jong phi kam ju kulekot ka kmi haba kai kandu kani ka khun jongka kani ka khun ka ong kumta ngala pule kila bisni ya nga ka ngebet nga ong ya ka kmi jongka simno ya kani ka mobile phone jongka sa phone hangi lada ka don kam ong ikan wan kan phone sapi namar kani ka phone kan penhap no eka saga jingjot kumta ka kmiru kala ya sio pher namar ka ngej kum ong ka khun lada kam yo eka mobile kam kwa su ban let school kam let school su kata ka long ka penjenjar ya ka kmi jongka bat hangta kim ngej ya ka banga ong ya ki hadin ka tu kat ne por ngala pej pni abha haka wei ka mit ngala sngap hadu si pheu beje uwei usamla wan songkai batka hadu si pheu beje dia kran samla ngala sngap bat hadin ka jing sngap jonga ngala tit ying onda ngala tit ya ka ying kala pun buri ya u hak jaka sum namar kiton kamera si kamera hak jaka sum ki ka daga perda kala bu ya u cepo bat kala pli kita ka ying tengah ong phi marwai ne kumnu ka ngoj marwai na ong kumba arngut lai ngut ngayo sniau ka ong em phi nga phun saka kmi pa ngong to kam le te chwa bangan mi ngalapet namar ngalatip ngalapet ngalabu cipli kita ka perda ngayo i ba usong ngong ni dewe kam nangkran su ngong kene ka jinglong jong phi mo ka jing khra kot ka jong phi hado ba phimla ban wan sa ka jing yaseng dua kene dei ka plan jong soitan kene dei ka plan soitan ya phi samla ban panjot ban panhap
sakapok ngale thu ya ka kmi jongka kani ka khun jong phi lada kam ko ngu ya ka ai ka ba phi ong ka ba nga ong ya phi kan hap no ka jinja desisha on dalap tho ya ka exam karsot kala phi hadu menta kani ka samla kala ya mat ya jing kala jenjar kala babe ya ka ai ka ba nga kren ka ba nga hikai ka kmi jongka kala thu kala babe ngaong pila babi ondala diar kapo kamla su ban wan pai pimla su ban puli menta pila don kun upai kun sang su la ban psai ni ku kalong ka ba ka ba jenjar ha ka jing im jongpi kalong ka ba adu kata lada pim kan mau yau blai lada pim kan mau ya ka ding lada pim kan mau ya ka jing seng jing krau ka kni upa lada pim kan mau ya ka ni ka tin ublai kalong ka ba ha ka jing im jong phi ha ka jing ya ti pim seo thu ba phi hap ba phi jo kata kalong ka ba kwa ban pu ha ka ni ka por ba phi de ban phai no ban tip yo blai ban kan mau yo blai lada phi kan mau ya gading pnau kris la phi sitom jenjar la phi duna ki la phi duk la da phi kerdu la da phi sam kono jing kane gading pnau kris kala ban pelaj ye phi nagni jing kane gading pnau kris kala ban yalam ye phi hadu ba phinda long ki rangba ba phila ban long ki nong yalam ba phila ban tei ya ga balang ka imlang sala kata de kaplan kabo play kwa ya phi ba phi de ban kan mau lada phi ba kla jinga inti jong phi kan wanra ka jing jot ka ba khrau tam phin babe hadin ha tang ni ki jing kai ha kan ka po u play ukar khu nag banta ka buram jong amen